Ka jylla Meghalaya haduh ka 1 baje mynsngi jong ka 10 tarik u Nailar 2020 ka la don 53 ngut kiba ïoh thymmai ïa COVID-19 bad phra ngut kiba la koit noh. U Director ka DHSMI u Dr. Aman War u la pyntip ba na kine ki 53 ngut kiba ïoh thymmai, 12 ngut ki dei na East Khasi Hills District, ha kaba iwei i dei na ka Armed Force, 11 ngut ki riew paidbah. Ar ngut na Ri Bhoi District, ha kaba iwei i dei na ka Armed Force bad iwei i riew paidbah. Bad 39 ngut na West Garo Hills District, ha kaba 29 ngut ki dei ki shipai BSF bad 10 ngut ki riew paidbah. Na kine ki phra ngut kiba la koit pat mynta ka sngi, lai ngut ki dei na ka East Khasi Hills District, ha kaba baroh lai ngut ki dei ki riew paidbah. San ngut na West Garo Hills District, ha kaba uwei u dei shipai BSF bad saw ngut ki dei ki riew paidbah. Da ka jingïoh thymmai kine ki 53 ngut, ka jylla Meghalaya haduh ba pynmih ïa kane ka khubor ka don 1115 tylli ki positive case, 611 tylli ki active case, 498 tylli ki recovered case bad hynriew ngut kiba la khlad noh. Na kine ki 611 tylli ki active case, ka East Khasi Hills District ka don 428 tylli, ha kaba 91 ngut ki dei ki shipai BSF, 268 ngut ki riew paidbah bad 69 ngut na ka Armed Force. Ka West Khasi Hills District ka don hynriew tylli, Ri Bhoi District 85, West Jaintia Hills 15, East Jaintia Hills hynriew, West Garo Hills 65, South West Garo Hills, North Garo Hills bad ka South Garo Hills ki don mar ar tylli ki active case. Ki case kiba thymmai mynta ka sngi ki long 53. Na kine ki 53, hapoh East Khasi Hills ngi ïoh 12, iwei dei napoh Armed Forces bad 11 na kiwei kiwei. Ri Bhoi ar, iwei na Armed Forces bad iwei na kiwei kiwei. West Garo Hills 39, 29 ki dei napoh BSF bad 10 ki dei na kiwei kiwei. Ki active case kiba ngi don haduh mynta ki la poi haduh 611. Na kine ki 611, 428 dei hapoh East Khasi Hills. Bad na kine ki 428, 91 ki dei napoh BSF, 69 napoh Armed Forces, bad kiwei kiwei 268. West Khasi Hills hynriew, Ri Bhoi 85, West Jaintia Hills 15, East Jaintia Hills hynriew, West Garo Hills 65, South West Garo Hills ar, South Garo Hills ar, North Garo Hills ar. Kiba la recover mynta ka sngi ki long phra ngut. Na East Khasi Hills lai, ba dei kiwei na kiwei kiwei, bad West Garo Hills san, iwei na BSF bad kiwei saw ki dei na kiwei kiwei. Kiba la recover khein lang ïa baroh haduh mynta ki long 498. Bad kiba la khlad noh ki long hynriew. Na East Khasi Hills ngi ong 12. From East Khasi Hills we have told 12. So na kine ki 12, iwei i dei i attendant jong iwei i patient hapoh Civil Hospital Shillong. Iwei i dei i attendant hapoh NEIGRIHMS. Ar ki dei staff nurses hapoh NEIGRIHMS. Iwei i dei tourist taxi driver. Saw ki dei ki returnees. Iwei napoh Armed Forces. Bad ar ki dei ki high risk contact jong iwei na ki positive cases. Na Ri Bhoi, iwei i dei i napoh Armed Forces, iwei iba test positive hapoh Civil Hospital Nongpoh, iba wan ban phah sumar hapoh ka Department Obstetrics and Gynecology. West Garo Hills, 29 ki dei ki BSF, khyndai ki dei ki returnees, iwei i dei contact, bad i positive case napoh North Garo Hills.